Hakani ke video ngakwa ban batai pi hakabai dei bat ka rukom login ya ka scholarship ki khana bat khamtam kat kum gajing thmu jo kan ke video ka long ban i ya ka rukom le ya ka renewal na ka banta ki khana ki bala dep le teng ya ka scholarship ti phia ya kan ka banta jong kan ka students pi klik hang ni nang ta pada ki don lai tli hang ni kini ki card ki khot ikini te hakani ka banta ka balai kani ka apply for scholarship pi klik hakani ka login nang ta pada hakani ka banta phila ban pandap ba khana ban login phila ban pandap ya Aadhaar number hang ni nang ta sa get OTP pi OTP sa pandap hang ni ya OTP uban sawan ka phone ke jong pi umba pila ada ban register bat ke Aadhaar nang ta pada pendap ya you new captcha hang ni nang ta sa proceed kan sa login pila ruban login nak ba penon kam ya OTR ti nga hang ni ngan penon kam ya new OTR ban login badu password lada ja ba piklet ya OTR pila ban I forgot OTR hang ni ini option hatrai pila ban klik ni kasa penmi ya kawi ka page ka ba pila ban recover ti mentangin login tika login kalong successful bat mentang ni daya proceed kapan iba submit your application haban submit ya ka application ti pila ban page gini ki detail bar hang ni laban cross check lara pi songoba pi artatien ya ka kerteng jok ka school bat kini kiwe pada detail baro selek mapi rei kani ka video kanom batai lut na dong hadong rei ka pen i tang yaki benta ki ba phila ban le e ka kam ha ka kom ka ba kam kloi namar ba kum kini phila dap save ha ki snam ki bala dap na ka benta ka renewal ba akan ka snam ka benta phila tang ban shu pendap kum ya ka tarik bas tang kelas nang ta pada ya ka percentage jong snam bala dap ba phila pass ka exam but mansu upload iki katok ani iki documents tiya ya kene ka banta jong ani ka renew application hangni pinyo i kini ki detail baro hangni ki badai jong u ka khana school lani jo ka khana school nata pada syatrai tapi ya syatrai kandon ke jaka ka ba pihak ban pendap ya gitu ki bangong mene ka tarik bastang ya school nang ta pada ka percentage jong tu khana lene jong tu khana bat ha ka ba khadu e phila ban upload ki documents kum hang ni ya ki detail khana baro la upload nang ta save saya next tang ta pada ki documents you ki ba ban submit ti haban scan ya ka mark sheet jong ka exam ka barang sudap nang ta pada ya ka schedule tribe certificate haban ai hang ni haban upload bat ka income certificate ya kani ka income certificate pila ban yo na ka office jong BDO pila mi sipo blog jong pi nang ta pada sa kendu yo BDO sa pan ya kani ka income certificate nang ta sa scan sa upload bat sa save next timut mapi sayo e ka form ka ba pila ban print out bat sa ra asha school ai ki khna school bikin ra asha school ban yo ka
verification na principal lani na ka principal ti tangkat ni ka long ka jing batai ha ka bai dei bakan ka scholarship na ka banta ki khana ki ba renew ya ka application tinga ngai scam ba phi yo jingmot phi yo jingmon toy na ka video ka banga panmi ha ka sngi ti wat klet ban kersan ngi na ka por khana bangin nang la ban yaram ep ha kino ki por ki ba ngiru ngi ngolaj por ban le ya ka ba don kam completion